ning kong ning sharp ngi kwa ban pha ka jing song lem ye ki tu ki long yeng ki pela do no ye ki ba ye juki ha ka jing ja ka ba song si ka ba man ta ka sngi ha mu kro ha West Giant Hills kani ka jing ja kadai om tang ka ba song si handai ka ba pen bitar yang ngi ki nong song snong jong kani ka jilla namar ka pen pau ba ka don chi sha kata ka jing om la ban sensyar hok ne kata ka kumbiki ong hakten pareng a total breakdown of governance hakane ka jilla ka jongi ki bun ba ki jing kli ki ba mi na kane ka jingjia ka baning kong ka long kumno kita ki pulit jong ka jilla Assam ki nood bat ki la ban wan rung sha jilla jongi khlem da pyntip syakini ki pulit jong ka jilla Meghalaya lada kadai ba kadai si syaru ba ki be kita ki ba tu be an ya ki ding naka klau kataru ompat pen sisa ndrei kumno ba ki la ban pen kheng ya ki ni ki kendon bat ki ai an trekam jong ki jilla ni tip ba kini ki bnai bla adep u chief minister jongi u kren halor kita kajing persang ban penbet put ndrei ngitip banado wasdang hadu menta kabaning kong bat ka kong santam ka ba ula de ban le kalong ban ya kren ban ya plejing mut ban ya puson ning kong ning sap bat kitu kilong yeng bat ki breu ki basa hakini ki than bat hakini ki snong ki badon hakini ki put jela jongi bat jong ka Assam andreng yo i bata ka jeng kren pen bet put kalong ka ek bam shai ngim no tip ha ka ka ba ya hang tu ka jeng kren hato kila shim na em ki jing mut jong ki breu ki basong satu namar ba kani ka jing persang pen bet put ru kam nung jula ban wan lam ya ka jing shong sup shong sngan lada ngim pediang ngim snap ning kong ya ki breu ki basong hakitu ki snong ki badon hang taha kaput ti bun ki ki ba mi na kani ka jing jam ta kasngi bat ngi hap bandawa nak sarkar jongi baka hap ban kren shai pen pau shai shangi ki pat ba halor ki ne ki jinga pen bet halor ta pur usam pedeng joka Assam bat ka jela ka jongi bat ru na benta ka jingja ni hap bandon ka independent inquiry ka bamut tang man ong ban le inquiry tang ban pen ngap jar yang ni baro sipor ne ban pen hun na makal adon ka jing do no jong ka jing embryo manu ban ba khle ya kata ka jing do no ka jing embryo manu ban pet ya kata ka long yeng ka bla do no ita jing embryo hato ka jing ai san lak ka kot dor ba ka jing embryo sakawai ru kitu ki nong le kini ka kam ki dei ban sha pan saja namar ba lada mdon ka jing ba khle ya kum kini ki jat jing le kan sulong kum bangi ken sting hado kata ya jing embryo bat kani ka jing persang ban penbet tau put kan sulong tang kata masa bahkan ni kata masa ndai ki brio ki balui hi ki basha balong ki lang knya ti sakawai ru ngatharai ni habban kan mau ba mentang impat dasai kata ka baki ong hana ki dei ki nong tu ding handrei ngidi ban kan mau ba mangi kita ki tribal na kita ki repat mangi kita ki indigenous people nadu handai ngide ki breu ki ba imlang bat ka khlau ka batap ngide ki breu ki ba don kata ka jinga dei ka ba jan bat ka khlau ka batap ki ba pendon kam ka khlau ka batap na benta ka waman ka sngi bat om dei bandon manu ru bakhang lat yang ni
ban pendon kam kijing mi kijing yo na ki khlau ki betap hakaktin pareng ki ong kita ki non timber forest produce bun ki ba na ki snong ki pendon kam ki khlau om tang ban le tu ding mo mde tang na bentau tau ding ki le lum ki jhor khlau ki le khar ki ding ki bala ha bat kini ki ki hok ki jongi ba ka don ru da ka an taka Forest Rights Act kaba yada yakini ki hok ki jongi temde ban don mano ru bawan kini no yakini ki hok bat bathau ktin pade da kumne kum tai khnang ban khanglat yangi ban rung sikini ki khlau pendon kam yakini ki khlau kum bangin ju pendon kam tementa kajing don kam mar kalong mangi hap ban yo kajing shai na baro ar kini ki sarkar jongka Assam ba jongka Meghalaya halor kani kajing jia batru ke sarkar jongi kadiban long ke sarkar kabam sha ban pensat sri da ke sarkar Assam bat kani kajing sha pensat sri kamde bande hakaba persang ban penbai upur usam ne hakane ka kanti menta ban pen pau sha shangi baro ba ja ayu hamukro bat bale ba habdu no kani kajing imbreu